Kajing yok kubor bakandan ka Fete he, haka bakandan ka Khalai Khruk-Khruk, kajing Ïa-Dur Masi bat kiwei ki kam Khalai ki baklam ai jing ben, kala penlongi ki bor penyat ke East Khasi Hills District bat ki bor Pulit ban Leit pa Khang ya katai ka tamasa. Katkom ki video balayok pediang layu i, bakadan kajing Ïa-Dur Masi bat kiwei ki kam Khalai. Nakal yang ubah Richmond melim ngam, ulaong bahaki kendiat sengi ladon kajing ujor sa Office Deputy Commissioner ban persya e kajing penlong Fete haka sipo bat katwai tari ukala lingkot araja arpusan. Oleh itu, bagarukam penlong Fete kam long ka basyai bat la kentu ya ka Office Deputy Commissioner ban pen sange shwa henrei. Nakal yang ka Office Deputy Commissioner kala ai permission ban penlong mini Fete. Ulaong bagi bor penyat nong kim syam la sngap ya kajing kerpat ban pen sange shwa ya ka Fete. Nakaliang jungi ki nong song hadin mengilo bencit kini ki saudar ki sekretari bat ki kini kitam gibran hapo ka extra committee joka snong ini dokumen sibon namari layo sibon kini kitam ru ki banang ki bastar ki batip ki basyempang bagi syanya ya kiru ki nyalam ka snong jungi hak taklinti ki badai tinrai om ke malong menta ban su depend bai ya ka ai ka jong ka kam joka snong nak mata ka jing bah joka school jing bah jong ka snong ka thau jong ki long yi long sem ka jungi ki bot kam dai ka fit pi kam dai ka fit begin bu jing syanya ka fit Re habang idon kinong yalam ki bastat bandang di mentau kelak nanti kundu menrai ka fon kundu menrai ka tajim mentoi nak jing bah jong ka snong ka thau habang kindu chinge apre college ke di belum ki dorbar pada habang belum ki dorbar merupai ba menrai la kam nun le pai ba den re ban su rawi tang maki ha ka estu committee joki kalong bob kala nama likely ki snem ki lu yat bi tang ka estu committee kalong ka ka ba ngiyum pai ba ing sa ha ka lungo pa ka sa dum ko mi be pi ne pi 1 pi i hi do jong ka khamat jong pi ba kata kasi ong cuki pelong football kali football ba adap meni kita yo ba adap kam dai football ban pelong mata kasi kedai direct ban penilai masih ban ba ka fit Khruk-Khruk Khalai betu we ban pelong tidak takadang i kata ba jile cuki kalong baki you right yang i tidak takadang bang si ngi ha ban le dia nga sngo ban pen pau ka jing sngo ya i SP i by phone nga te i additional DC i kong kharsing iba simkiai ne kam hadin mangalit ng complaint mene janbit akpo si bijisten untuk abaji bat ala ban yaki bakan simi kli abade kan kam namar bayo kami kerum keram snong ti yo dan cek bosnil ni babi kala hadin kam long ti nakiliang chonki la pha ka force ni pha Pulit tenrai ka walngo kalong ba mene nga yo chingchip ba don ki media la poi ne madan kwa bandrung sepo andre kim yo alat ki Khang ti la ka be ke ching pelek ka choki babait ke berhenti beli ki Khang ni media ini bersama orang media man peni gijing sisa tenrai nga sngo ki khot ik media saka office ka snong te ngantip ka ki kan media kata ka syong ka jingken jongki tang bakalong kata ka banongkong la bakala pati ba kelas sibun ba kin Khang media te de lo kata kanong rem ba nakiliang chongiru ni om bai ba ka jinga denti chong ka snong la bakala te nakiliang chongi pai ba snong ni dawa menta ba dawar snong gari banora sai ka dorbar hadin ora ka dorbar ni smit ikam basa baro udah penpuut lagi nang lam snong ka kata ini te ngi hadok mentang seniru ngi le ban pancai-cai la de meneng ya ong po kamera jeng additional DC ong ba madam dak ba buram ka pat fi wat ai lat bagani kadingkan kelang nama la dang ilet sitai mentala phimla an persang ele ka fit kebut ba kadingkan kelang te dak ba buram ngi ka pat ni additional DC ong ba phil ai ti long yang ai ju gi thok ala ai yaki halo ka te awak ji budin gi jonga ya ka ji ya ti chok ba ki bala de ban ucon kom sakamat beri kali ka benta tinggal kerpat I ba in persang ya ka fit Entar manu-manu ba ong ba balik ba ngama. Ani su ipi kedai tang mangai ba ngalai ba komplain ba snukia nak bentak jinglek cuk tigong ba sakabat. Te kebut ladak lagi right itu tigong ba. Kebut ba ngar ba jing sukia. Nambang idan bicing iklan lang pi ba ni penbait. Namar ba kini kilong ba ki baya sakamat kilong ba. Lalu kian ni saudara pa kita ka city saudara. Ban pen sange sai ka fit belum sai ka dorbar. Rai saudara snap ikata extra committee kam snap ikata. Rai ngai asno ba kini kisni asni dan ke jing berngamru wa di kibru ba ngada pentut ka fit ngin bom. Hi, kup kita wa pen khang yang ben namar ba ngi kejing yalam jungi kum nong nong lam juga sama snong ki por men swa ngi ju barngam ni ki bro da kejing ni bro mi slok ibu jing don ki ba dikiat don ki ba le no kam sni ngi hi ju ki ngi slok laki ngi ju le da kabor
Dari kini mentah ki pergi ngi kabor. Ki ngi je khang ba shnong, ina shnong ki start. Macam lami shnong chungi kelti ke badai. Dari pemban ba kini ke start. Ada pakala. Kemut ikai balik maki kebut kabor. Te ngam kwa ngam ita ke jing lam. Choki ha jing lam choki mentah ke shnong ngi pemban ba kata. Ladang ngi ailat ku pai ba ngi chusngap kemut ba. Larjai ai ke bosni Smit. Nangan ndol ke jing pedeng jing susi nam ta ka shnong. Kani ka jing brief ni kani kamdai ka bangin personal ke shnong ma. Kani kali ban pen kendet benreu gini nang lam chongi khang makin kelaka bebut kan makin nyade kelting betai kan dia dah fikwa syu ke don ki record kemakan saudara mana ngau saudara baburom persangek swai kan dia fit andre itu kim snap te kai gijing perkat chongi ngam tip te ka shong ki bentaban penia ya snong dia dah kimla ban lumi ke dorba te snong chongi perkat melek dagwe pak kelenti ngila melek chusi bru badan ni ka bor ban baai kan sanat namar ba kar kapot rekam chongi kelakut kamdai bikin nang papi kelakut ki hapan sarondano ki hapan kot ke dorba bangin pertama biang yakin rekam jongka Shillong Smit boleh bakoi. Nakaliang ba pensyong dor el nong bri sordar ke Shillong Smit uloong ba ke jing penlong ya kani ka mini fit kadai ban penmi pisa na ka banta ka Smit College ban siu ya ka bai tulap nong hikai bat ki wei ki jing don kam. Actually, we are organizing a kind of a mini fit where we want to raise fund for the college because it's a college that has been sponsored by the Dorbar Shillong. So to support the salary of the teachers is very difficult. So we organize these mini fit as you can see, where we have this wheel of fortune, kind of lucky, and then we have other activities also in the meantime. So actually, it's there's nothing as per the information which has been leaked that some bullfight or some kind of illegal gambling is going on. There's nothing like that. So as you can see, you have already witnessed what's going on here. That's all that we can say from the Dorbar Shillong. So actually it's for a good cause. So we would request everyone, even you the press, to actively participate with us, to donate, so that we can actually we organize all these things. It's not for us. Okay, as a Sardar Dorbar Shillong, I'm well educated. I'm a professor at St. Anthony's College, where I don't need to raise funds from these things. But we are thinking about the requirement, the need of the poor people who reside in and around Smit village. We have more than 100 villages here. So these people can't afford to go to Shillong. So we need to start this college here so that these poor people can come here and get the required education that they need, which will fulfill their need, the requirements in the future, so that they can support their livelihood and their own family. It's for that cause only. There's nothing. So that's what we would like to tell you. There's nothing like that. You can see here, there's nothing. So what we want to do in the right way. You can see the police, the OC, you are on the spot. We have the OC here also, because there's complaint, they have come, but they have seen this. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.